Kani kadika Patisi TV. Katukat ni kinong shnong kathain Sohra bat mosmai haring kat kajingi don lang ba Titus W Khan MLA ka Sohra constituency pa elhek bade MLA ka penthor umkra constituency bat menteri badem ka Sorka jila unipon hajong bade subdivisional officer ka Sohra civil subdivision kila Pdiang Burom ya ka jingwan jong kai balai singi jong Khun Syiem nari Thailand ka maha chakri sirendon ya ka jila Meghalaya naduk arplai trik nai wieng kani ka Khun Syiem ka maha chakri sirendon Kepulauan Kenang, Syah India nak kebantawan Pdiang kusnam First World Sanskrit Indian Council of Cultural Research haka singi ba ar jong ka jingdon jong ka hapok kani ke jela kala leit banjngo ikibabun ki jaka kentop ika Sohra haka bakala don ke program Pdiang Burom ke Belingkot Apollo Orchid Towers Hotel taki jing as ngoba na kaliang ki nong shnong haka bala pensngowi ki jing roi power harengkat karyam tenrai kun khasi na ki samla ka than haka por ba Khun Syiem bat ki nong senran jong ka kidang bam jamir atan haka juga por kate Khun Syiem kalau asngo baru tak momento show ba elheng aku ipat kebenta jong kubor kinong wan jong kai ya ka jela ki bade na India basyati ki bala shong basa ha Canada akibidan jinga dei bahayeng berulat ke jela Nagaland PB Acharya kilawan bancungok kai ya kecing internet ka thain Sohra paduba elek lem ki khon jong u pat kila ap rengkat ru pan Pdiang Burom ya ka Khun Syiem na Thailand ka maha chakri sirendon na kaliang jong ki kila penpau ya kecing so tenat ya ka jinglong kamariang ha kani ka jaka kila penpau ru ya kecing internet jong ki kshat ki bedana kani ka thain kumju ya kinang song shnong halor ka jinglong hok pat shida jong ki kila itu baka jingle jong kai kaksat no kalikai kila bakla item mi kapisa ka wei kalong kami ka bakila thit tiar hende ka te kalong kami kala let be man pen phai ya kapisa balakum item shispa tengka haswa gani hagasngi bakani ka Khun Syiem kalawan man poi hapo kani ka nong ba shilong umentri rang ba ka jelau mukul sang mau la Pdiang soba hankat ka jinge don lang ka kurem jong u ka dikanji di Shira ki officer ka Sorka jela nadu chief secretary ki Escrofa perhadian la penbut sa ka jingya bamja sngoba ka jingdon kat jongki menteri sarkar ki MLA bat ki ki kendram ki lendan Kani kadika Patisi TV.